Ka Ministry jong ka Foreign Affairs jong ka Sarkar Israel rengkat bat ka Interfaith Center for Sustainable Development kilalum ya kinongilam niam jong ka niam Islam Kristan niam Jiu bat ki wede ki kenhun niam beper syaka jingelang ka bakila pelong men hakane ka laitrik ha November hajar arpuar ha Jerusalem yakne ka jingelang lakot gerpang banyak ren halor climate change Hashwa ka jingalang ka bansalong halor ulum Sinai bala penyaj da ka United Nation. Kinongilam niam jong ki kenhun beper kum niam Muslim Kristan niam Jiu bat ki wede rengkar bat kinongilam sarkar jong kiri ki beper. Kin selait ban kiu sya ulum Sinai banyak ren halor ka climate change. Lajit yakne ka jaka banlong ka jingalang ha ki benta ulum Sinai hakat lai terik. November ka day namar ba ulum Sinai uday ulum. Hakaba ka niam Jiu Kristan bat kiniam Muslim kingen baha une ulum umoses ulap diang ya ka shipau hukum na ublay. Kumta kini kinongilam san perthai bat kinongilam niam beper kilarai ban shna ya ka shipau hukum ka bathamai ka bayadai bat ka climate change bat kin sepenbena ya kini ka shipau hukum jong ki halor ulum Sinai. Ki shipau hukum jong ki bor sarkar jong ke ri ke perthai rengkat bat ki nongilam jong ki kenhun niam ki longkum ne. Kabaning kong, day ban buram nya ka bor bahalor bat ban pediang daga jing ngawrit bangi atre lang bat unong thau. Kaba arpan, wood climate ne kershan nya kito ki bakren syapang ka climate change. Knang ba on la banyadaya kamariang na ki jing penjot leng ba ki jing mi ki karkhana ti umpnyang bat ki wede ki kam penjaklia ya kamariang kabalai wat om penyap namar ki babon na pedeng ki beriau badug kamtam ki riulum ki ba imduk rengkat bat kamariang bat ki jingpluk hi ki klau kala penjot ya ka jakasa jongki ka jingkiu jong ka jingkluit kala penyap ru no yaki namar ba kimdon ka jakasyong ni ki ying ki babiang banyadai ki na ka jingkluit kumta ki nong sinchar jong ki ri keperthai nada kim shim kia banyadai kamariang kalong no kumba penyap ya kibriu ki baduk ki ba im bat kamariang hakinong kendong kabasawat tu ka climate change ka tu no ya kalawe jongi laong ugili barkovit bat mangiru ni tu no ya ka jinglong jong kamariang lengba ki jing penjot jongi ya ka kabasan wat sakhilam ler kadon ka pop badai ban weng no ki politician Kim nya thu hok ya ka jingma jong ka climate change. Namar kidai ki ju ki leader ki badon ha ka conference jong ka climate change. Bat kidai ru ki ju ki he sarkar jong ki ri beper ki ba ai license ban drill umpnyang bat bante ya ki karkhana. Ka ban riu sumar ya ka sabat. Ka pollution ka here life how percent ha ka sni sabaton. Namar ba ki briu ki shong yeng bat kimnya kali. Bat apen slur ya ki jaj niam baro banjit ya ka wei ka sngi ban shong thaj ka ban long kum ka sabat knang ban la ban penduna ya ka pollution ka bahnyau de ban wanra ya ki jing pen kala da ka bawat ya ki lat kumno ban penduna ya ka carbon ka bami na ki karkhana bat ki wei de ka ba phra buram ya ka me mariang ka ba khandai wat om kwa raha ka ba shipeu wat sugar ka sarkar ka hikai ya ki riu cement bagi jingpen khoj mariang ka shong hakiru shimen kat ba ka sarkar pat ka dei ka nong penjaklia mariang ka barat ba lengba ki oil project ki karkhana bat ki wei de bat ka don sa ka wei na ka ba ki ne ki interfaith group ki at shushu bat ka ta ka long ban omdu man sim ha ka ba ya de bat ka jingyele ban wanra e ka jing khoj ha ka mariang ngiyo I ya ka jing persyang jong kiri keperthai ban pensung thu sapang ka climate change henrai ngi dei ki ju pat ki bor sarkar ki papen khen ya ki kendon jongka namar ka jingtlot jong kinong sinchar perthai lese kimi sa ki kenhun nong yilam niam na ki niam beper ki bayo I badai tang leng ba ka niam ka bala ban te lakam ya ki jing penjot ya kamariang henrai hangi ki bangen pat ngiyo I ba ka por kalajan Daniel ulai thu lapas panggi jingle ijli ha ka jaka kentang trai ha Jerusalem Daniel kalanong ka bakhat ar ka khot ka bakhat wei
Bat mentang yo I bagi bor sarkar Israel kila khot ya kani ke meeting jong ki jaj niam ban penya telilang ya ki kawai kenang bakin la ban wanra ya ke jing khuaj ha kamariang hato kani ke dai ke basu jereng khat em kani ke jing khot jong ki bor sarkar Israel ya ki kenhun niam kan kod setia tang ha ke jing ya kran syapang ke climate change Henry kindang bun ki benta ki bakin ya trelang kenang ban ya milai ya ke jingen kaban yahab bat ke jing kwa jongki ke jing shna thamai ya ke shipau hukum da kata ke interfaith ke bapet ya ke mariang ro kolong ke jing insult ya ublay shisha para bangen ngila yo I bagi briu kim salia shu shpang ublay kim salia ban penya sriem ya la debat ublay dai na kata ke daw anda ba kapor ya ukri Islam ler ban mi ki breu kin pediang ya uda ka basuk namar ki jing hikai ki bakum kine ki lasdang ban suthiet ha ka prthei tungin yang skam paralog ha ka jingen da ka pediang ya uji su ha ka jing im bule ya ka thien ublai man kasni leche ki jing seng mat khamtam ban le ya ka baro ka ba ka thien ublai ka hikai yang ni ban le to ublai unkar khuwe phi amen